Usamla nak senong Rangmau Southwest Khasi Hills District ubala tip kerteng kum Usamla klan kupar nong siej arpo arsnem karta ula jat na yeng na duka khat lai trik ukala lengkot araja pon rio hakapor kumbak khatwish tengi ay menstem kat kum kajia thu umentri senong Rangmau uba dros lingdo bat kibah yeng hasem la ong bo New Samla uri badan jingduna hakapor perkhan tangkat ta ulong ru uba thlun hakar komkran badan ru ka jing bamla ban yo ngobha kiskor Kili thu bau klan kupar upong ya ke patlon rong yong, ke jaket jeans tang rong blue, ke t-shirt jersey football rong maroon, bat udon karenyang ke besan pot lai inci, bat udon ni ke rong sneak dog ke bali. Hakapaya day bakane ke jingja kipat ba kibah yeng hasem ke senong ke thau barok ke wai ringkat ki pulet ke mau kerwat, kila penlong ya ke jingwat pat ba yu mentala lai sngi henre hadu menta, syam lalap din setia yu. Kumta na kaliang kasnong ka kerpat yaki patba ka dong ka than lada kilap ni yo iu bakin pentep lang ha kasnong Rangmau bat kipulet lani ban pon ha kini ki number pra iwe lai ar not iwe nyo ar sau iwe lani kendai pra nrio lai kendai pra nyo lai sau lani kendai pra nrio lai pra not nyo pra not kendai lengkap kibahayang sem Jong Usamla klan kupar nong si uba arpo arsnem karta kun jong iba diran jerwa badi kong story nong si nagas nong Rangmau ipan pau ko jing susi ka kraw halor ka jing jano ni Usamla nadu ka khalai tarik mentau benai nusnem arjar apun riu hakapor la antat khat westeng menstep hakabai de bat kane ke jingjia ki bahayeng asam ki pai ba jong ka dong yokon pai ba jong ka snong Rangmau rengkat bat ki bor jong ka police department jong ka ni ka Maukrwat police station la persang ban lap inu Samla Henry hadu mentah simla yo jeng tip dia lap hai udon no Samla kat kum ka jinga thu jong ki bahayeng asam kadur kadar jong no Samla kalong bakar niang kalong kumasan phut lain chi ai upong ya kapatlun jin rong yong ka jaket jean stang rong blue ka t-shirt jersey football rong maroon ka bathok line blue ka dor jong uni Samla kalong rongli bat udon ka jingduna kiskor khamsat kelut bat kerkom kran ru kalong thlun nangta ubakam duna ru ha ka bor prakhat kumta na kaliang ka yeng ka sem ka snong ka thau jong uni Samla klan kupa nong si ngida karparet ikipai ba jong kan ka dong ka than mau kerwat bat kini snong bamarjan balada ki ina lap ya uni Samla akin sobha ban pentep saka snong Rangmau lani saki pulit jong ka Maukrwat police station lani kin chupon hakini kinambar pra iway lai are not way nyo arsa way nang ta sa wipat khandai pran riu lai khandai pra nyo lai sao sai wipat khandai pran riu lai pranot nyo pranot khandai ti sai sen pat ina karpat red ya ki pai ba jong kan ni ka dong athan kat ki bayu I ne lap yo no Samla snobha banya trelang bat ni ta ka ba phi ai jeng tiep shangi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita.
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.